Thì thật xin bạn ai không lấy phí bắt rộng cho bạn cho ngay cái balong kinong support yo new channel jungi. Bạn hak ni kapor par clip mat ka banta. Ngasim yo ko buk share ka bakrao. Bạn ai không lấy esta Sunday ya phi wei bắt rộng cái balong cái bangai mat cái bapdeng. Yo try jungi Jesus Christ. Hot ni la bạn ong ba ka ni Good Friday ka baladap no. Kum ki khun ki jong oblay but kum ki Kristan. Kham tam habangi kan mau le. Kajing im jong ki senran ki jong Jesus Christ. Cái này cần độ như ta nghĩ cái bật đom tam hay cái gì im của trong kỳ như là bản ông và cũng cái ông bột cái trong Jesus Christ cái là hạp bật phết nó bật cái là hạp bật cần độ cái chừng bật chừng tận dụng của sơ khai hết của ta hay cái bao trong con ran trong kỳ và xa bật cái nó là kỳ bật hàng cái chỗ por là xa bật bật sitom bật bật sedin sedon halo trong cái đinh pernah nak benta ka jingyap ko basir khai hen railing pa jok ka step ko benta ka balong ka step jok ka Easter Sunday ka bangiong ngila ban yo i kejat sngi ka pating san kham tam ha jing im jong ki snran ki jong Jesu mat kalong ka ju krukom ya ka jing im jong i kum ki khon ki jong oblai la nei kum ki Kristan yo ban mat sa sin pat i ka jing kerman namar ba trai ulami pat no po jok ka lum jing tem bạn bị bò trong chính nhạc ta lại lấy cái nấm lạ bàn bát ya kom oblay bạn bolong no penem jongi thì cái này step của mình ta ngadon ya kubor beringkot sepang kan cái Easter Sunday bạn ka benta ka bang kwa ban kalong hadu kanu ka jing kordor kata ka jing mi pat ka chong try jing Jesus Christ naka lum jing tap thì so mình ni po sa kata kubor karpat la bis ngode so bahasa lain jing ni video bạn kum jo untuk subscribe channel channel jangi bat share sikit perlu jo pila da pisngo makalong ka badan kam to mentangnya sedang no ya khubor ka balingkot jangi ka dikapor ka jingmi pat jong try jangi Jesus Christ napo jong kolum jing tap hadin lais ni mo la sya ban yap halo jo ding pna kalong kum ka pedeng bat ka tenrai jong ka jingai jangi Kristan ha ka lang satlak jong ka parthai ka ba pen pau ya ka jing krau jong ka bor ka jong oblay jangi kajing penskam ya kajing penim kepada Jesus Christ bat kajing kerman ya kajing im kau bam jukut bat kane kalong kata-kata rai jong kajing ngai Kristan kebapan pau bau Jesus Christ ulah job no ya kajing yam bat kum juru ban ma ban side no pari kipop jangi barok bat klam kajing mi pat kajong trai jangi Jesus Christ napo jong kajing tem ngai skam kajing ngai jangi kum ki Kristan kan long ka jingai ka baklam jing kerman ka baningkong ka jingmi pat ka jong trai jing Jesus Christ ha ka sngi ka balai ka pensisya bau Jesus Christ ulong sisa uta mesaya bat ukhun ka jong oblay kum bau la hikai bat yalap ha ki senran bat dikipat ba ki babon men ba umpat sum la sya ban pensitom halor jong ka ding pna bat ka baar ka jingmi pat ka jong Jesus na po jong ka lum jing tam ha ka sngi ka balai kapan pau sai kedar pau Jesu ula job ya ka jingyap bat baka ai ka jingai ka baskam ha wei pa wei baro bangai ha ka balai ka jingmi pat ka jong Jesus Christ kapan pau sai badai tau Jesus Christ balong ka tenrai jo ka jing penim bat kapan pau ka jing krau jo ka jing ba ka jong oblay bat ka bor ban kenyan ka bataki pop ka jongi bat kom juru ban terwah hangi ya kajing mop bat kajing im pam jukut kabasau kajing mi pat kajong try jing Jesus Christ kalong kum utau mau siang baskem kam tam nak bata kajing ngai jingi Kristan kum ba Paul apostol uong hak siti ubaningkong sikinong Korin nong kabakhatsan khot kabakhatsau Henry la da ya Christ sum la penmi pat tikum ta kajing yalap jongi kalong kabale no bat baka jingai jongi ru kalong kabalik na kabasan kajimi pat kajong try jing Jesus Christ kakular ini ki bangai parok bangiru ngin sayo banyami pat ha kata kasni ka bakhaddo ha ka ba Jesu wan ban sao yangi kumba ka siti ka baningkong jong Paul apostol sikinong Korin nong ka ba khatsan ka dikhot ka ba arpho ko ong komne hanrei mentayo Christ la penmi pat na ki bayam bat ula jelong usok baningkong kain na kita ke balayo thia no ka bomot ka bangiru baro ngin siami pat ha kata kasni ka bakado ha ka ba utrai wan ban sao ngi na ka sla jo ka khendo
Bahan rio ke jeng mi pat ke jong utrai jeng Yesus Kristus napok jong kolum jeng tep akas ngi ke balai. Kapan pau senai ke jeng mayan ke jeng krau kabor bat kikam ke jong oblay. Bat omdon ke bomla hakmat jong oblay. Tekini kilong kita ikubor ke balingkot ke bang dan banyak samlem apa yang jong pi hakani ke por. Tu oblay ikut kulang i borok. Kublay sibun ni pi borok kat ke bah sengap bat syai skor ikani kubor.